sa hisin ni ka por pangadap da ka jing sungo yu blay ka bangayo ban ya kren bat phi na ka ktin ka jong blay bat hagini ki sngi mga kren mitang syapang kumno ban ya lap ya ka gospel bat ka ga blay kwa ingi bangingen le bagani ka sngi ma kwa ban ya kren biang halor ka ta ka phang bagata ka long ba blay bu ingi ya ka jingkit kle ya ka bangingen ya lap ya ka gospel tadeng tala ngi puli Matthews kan nong ka ba khandai de khot lai pun riu lai pun nyau ka ongum ni para ba lo i ki pat ba ula sngosen ai namar jongki na ba ki long ki bala sakma bat ki bala sapret ru kum ki langbrot ki bam don unong sharai onda kum ta ula ong ki senran jong u ka jingot ka bun shisha henrei ki nong trei ki khandiat u jisu haba upet yekini ki briu u yo i kum kita ki langbrot ki ba sakma ki langbrot ki bamdan kita kinong syarai dang man hakini ki sngi ngai i haka BBC News ladon ka wei ka langbrot ya ka baki kilayo bat haba kilayo gini ka langbrot kila isen ai gini ka langbrot mar gini ka langbrot ka de ka bla ja no mar kum ta san snem ndanong pet gini ka langbrot bat kala he ba kata ka langbrot bat unu sunyu la jrong hadu kata la shu he sebetup to sunyu but kila jrong kita kisenyo na khamat na kisadem jongka ba ula he ba tau lang berat molar ben sakini ki khnyang ki ba boy hau tau lang berat but anda haba kila ot yo tau senyo itai lang berat ila raiko but idi barit na supet ya ka size i he ba andre anda la ot lut ya kita kisenyo ila sa ilang berat i barit ba but i baraiko ong pleng ubriru ulong thik kum kane ka lang berat lada umdan unong syarai lada umdan unong pet unong sumar pleng ka jingem ka jong ubriru kalong kumni la shu he sabetup setang kita ki snyu le si la shu he setang kata ka kerteng le setang kata ka nam henrei haka baken jaman si empat ulong ubarai kho bat ulong ru uboboy da kita ki ksan nene da kita ki khnyang ya ka ba penjenjar ya ka ba pen khuslai ka ba penwit lan sibun ki breu ki don kata ka jingpun wit ha ka jim ke jongki nawar ki bor baman ki bor ksut ki wan ban yale ke jingim ke jongki karai kho ka man sim ke jongki kim nang yo thia kim nang yo dem pleng ka long kum ni ke jingim ke jong breu ru ta deng ta u jisu ha ba upe ya tau pa ba u yi kum ta ki lang brat klem nong sharai uda sngosen ai si shaya ki wong ka lengkha ka la berli henrei ki nong trei ki khandiat ta deng ta nga sngo ba utra u khat ya phi ha ga ni ka sngi ka ba menta ban sharai ya shibon kita ki lang brat ki ba klem nong syarai kita ki lang brot ki ba sakma kita ki lang brot ki ba ya halaga jong kamon ki lang brot ki ba syapen mensau ha usuri bat ha kita ki dingim ha kita ki sing jong kani ka prthei ha ki bor jong bamman ha ki bor jong saitana bor jong ki ksoi bat u jisu khat efi kani ka sngi ka bamenta ba pipin yang uong galang ka gala berli hoi fila long kristan la bon snem ndreka sakut bi tang ha kata ka jingile jaseng ga jongfi ka shu sakut bi tang ha kata ka jinglong niam ndrenga sngo trai ula bu khanang ya fi ki om tang bon pinlong kita kinong le jaseng ndre u khat ya fi ro pinlong ken kita ki ban sharai ta ki men sim gidan shibon ki breu ha ne ka prthei ki bamdan mano ba pen i ki umdan mano ba slok bat ki umdan mano ki ba ai jing hikai ki ne ki ba let ban ai kata ka jing shai kishu sakut sa gom tole si idan tu paramarjan ha ka yeng ga jongpi ya ka ba impat tip yu jisu kadon ka jing e ga jing im ga jongki kadon ka jing le ga jing im jongpi kadai phi ban ai ka ktien ga jong blai kadai phi ban saki kadai ka por ga jongfi ba blai bu ya ka ba fin le ai na ga benta itai paramarjan jongfi tadin tau jisu ang fin e you try ga donot ga mensim ga jing mot ga borboro ba fin e ri tai paramarjan jongfi kom ba phi e ya la de kan tadin ta nga sngo ba ka ne ga dei ka por ya ka ba phim dei ban shong sa haju phim dei ban splut kai ka por ga jong fi ban shu ya chini shatai henrei utrai ukhat ya fi utrai u ai fi ne ka kam mar ki don shibon kita ki lang brot ki basakma ya ka ba phin lai ban long jingkar khu na am ta jong ki phila ban ong le singam dei pastor ne ngam dei tumen basan compare ya ka ta ka designation compare ya ta ka kerteng re habo bleu la bo fi ka ta ka download let bet habo bleu la bo fi ka ta ka jing song khia le bet ya ka ta balada pi jam ka sun jam ka banin kong ka sun jam ka ba ar ka ba lai ka ba bot nang ta ka dei be bo trai un le re ka banin kong e ka dei ya pi ya ka fin shim ya ka sun jam jong ka jing ko ngo ban ko ngo utrai un ya rap pi ka leng kha ka la berli ki nong trai ki khndiat ong ka ktien ka jong blai u jisru ong e ka ktien ha bo lai kendo e ka nong samaria ha ka ta ka pungu jacob ha ta po sikhar
Hadin nang tahu lawan kini kisenran ula de biak keren bagane ka breu uang gini kintin ngasungu tanat ngasungu it ya ka bau jisu ong kumni pipim ong sa sau benai kan long ka ayom at hakmi nga ong hapi to khmi ya laki khmat to jungo igelengka na bagila berli ka ayom at utau ba at te unyo diang ya ka bainong bat ulum so shaga jing embam jikot bat utau ba betru unyo ya kemen lem bat utau ba at na ba kani ka long kata kaktin ya ka ba long ka ba shisha ulong away uba bet away uba at nga pa no efi ban at ya kata ka ba pipim shimla 3 minut ki way pat kilay 3 minut pipen ban fiyo besut siya ka jing 3 minut jongki tadin ta kwa banong ifi kani ka sngi ka ba menta kaleng kha ka la berli ka ba mut hi la don kinong bet ya ka ktien ka jong blai ublay upa epi menta bat banlay at ya kata ka jing bet kaktin la bet na ka sngi shi ka sngi kaktin ka la bet na ka por shi ka por kum ka potternet ru ka bet ya kaktin man la ka sngi ba kaktin ka la dan lupa ha ki breu ka dai se api menta banlay ba ban at ya kita ki mensim sha ka hima ka jong blay but ngasungo komen shibun amar ka potternet kam yeng ban penhe ya ka balang ne ban penhe ya ka himala jong ka potternet ka yeng ban penhe ban penyar ya ke hima ke jong blai ngi la bet ngi da sngo kemen rubam pi bat pin ot ya kita ki mensim haki shnong ke jong fi haki dong ke jong fi ya kita ki parlok ke jong fi ki parajor ke jong fi ki bahayeng ke basam ke jong fi dan shibun ki bala snap ya ka potnet dan shibun ki bala follow ya ke jinhikai na ka sngi ke bala petru menta da ki benai ba da ki snamru kaktin jong blai kala rung apo ka donot ke jong ki kadai se ya pi bat ban lai ot ya ki kan cha ke hima ke jong blai tadai tangin ya kemen lang utau ba at baru utau ba bet kinyo ya kemen lang namar kinyo ya kaju kanong ong kaktin ka jong blai ngadap da kajing sungu si sayu blai ba blai khot ya firu ba fin long ken kita kinong at ya ka ka bala bet utrai ul pen kre lupai ka donot utrai ul pen kre lupai ka man sim jong ki breu tadai taw anam khuslai wanam shep tieng sedang man kren ya kaktin ka jong blai sedang man sakhi sedang man yalap ya ka kerteng ka jong uji su fini bagini ki breakin one bet iway hadin iway saka hima ka jong blai saka jing penem ka jong akwa ban duai na kamta jong fi ka ni ka sngi bat finom long ki ba artatien na finom long kita ki ba shaptieng finom long kita ki ba bu teng ru namar habangi bu teng shibon ki men sim ki le saka tai ka bam jukot klamukres ladangi bu teng ki men sim ki jot ladangi le jaitu shibon ki men sim kin sap ai utrai khot ya pi saka ni ka lengkha utrai ukhot ya pi shaka ni ka jingelap ba phin leit ban at ya kita ke mensim shaka hima ka jong blai akwa ban duai nam ta jong fi ka ni ka por menta ba finom pensap shu e ka por ba finom sngo jai pede ne sngo jai to anrei ba phin leit ba phin yeng no na do menta ngan duai nam ta ani ka por nam ta jong fi bo trai ban chat bor fi un ai fi ni ka jingla ba ka jing shlor ba ka jing ko ngini duai trai ni ka por ngadap de ka jing sngo ba kraw me ko pa ma ai ka ni ka khubor blai kaleng kha kala berli kinong trai ki khendiat shibon ki breu ki long kum kita ki langbrat klem unong sharai trai mela khot ikini ki khon ki jaw me ablai bakin leit ban sharai ikini ki mensim ban long kata ka jing shai ban long ko trai kata ka jing ai mensim ba ban long ko trai kata ka jing ai mensim ikini ki khon bakin wan ko trai shaga jing pidem ka jaw me trai oi la bet ya ka khtin ka jaw me kini ki khon ko trai kini ki nong at ngada duai ko trai shisha ya ka mesai ki ya ka ban mi ki ko trai ha ki yeng ki sam ki jong ki shnong ka dong ka jong ki ban mi ki ko trai oi ko kunat sha borok ki jaka trai melabu ki ko kunat bakin long kinong at ngaduai ko trai nyo at shibun ki mensim weng ka mensim jing artatien weng ka mensim jing septing weng ita ka mensim jong ka jing sto bakla baro trai ki ong be ladangai lap mano ban sngap kumu jona ong ladangai lap nga mano ban sngap trai ngatip mela pha kin sngap ki breu haba mela pha ko trai mela plit lupai ka donut ka jongki bagini ki khon ko trai ki ni opdiang ya ka gospel nganget ba ka gospel kam jolong le nai ka ktin ka jome ka lom sap ai namar ko trai ka ktin ka jome ka lami no da ka bor bagada duai nga da kerku atrai ye ni ki khon ki jome wei pi wei hallelujah ngada duai ko trai men pendon kam ye ki borba trai ngila duai ben pen mi shibon ki nong trai trai ngitip kin mi shibon kin nong trai ha ka brisok ka jame ha ka lengkha ka jame trai shibon kin nong trai kin mi agani ki sngi
Bagin long ginong yalap ya ka tin ngiyo iya ki sinong ki tao ki lenti sungkin hagi surok ba ki surok gendong go try ngini i ginong yalap ya ka tin ngini i go try ya ki kamba ka jong meru hagi babon hagi benta ki baper hagi ni ginong ba ka jong i ba try shi ginong gendong shi ki jakabaro ngini i ka jing try ka gospel ka jong ngini i ka jing penem gi men sim ki bawan shi ka hima ka jong ngi ai ngo emer ko pa kapor kadang don ki men khot ngi bangin try ba try ho day mangi wa bet ba day mangi ki ba ayom roi try ba pen man day ma met try nga tip ba men pen man shibon gi men sim hagar tengu jisu ngi duai ngi aingo amen ba amen try la khat ifi try na penan kami ke jim ke jofi kublai shibon ngi second do pat hagoi ka por what ngo artatin yeng no jaj lek man long kita kin kinong at igi men sim kublai shibon amen.